Keplepi ki paralog ki produk ki prasnam sa sisin pat lembaga nika video ka nika por ngapa yang sau hai pi ki longkmi ki longpa ki kun samla sharam berkente hang ne po ka bri nyotra kata ka benta ka banga kwa ban wanra lane ban pensyai ka nika por ka long ba ngathrai baru ngi ui bat isaki hagi kisngi kami ka video ka jonga ka banga pensyai ban ai jaka sapo kapor dar asam hapo ka kadaw siap jong ka bri nyotrap jong ka wei ka hima jong ka wei ka snat hima te kaladon kejing mi kubor mentapat ba kadai kejing batai start ka jonga bata banga klam ti bini suaban pensyai lani suaban batai sipat ba nakaliang ka jonga ngasngau ban pensyai kumni kalong ba da ka baburam ngaburam bat nga it bat nga nyokor haduk kata-kata ya ka tribal administration namar kadai kani kaba penek pensa ya ka ritis nsyar khadar prairi jongi kom kejat pelio bat habangi ya keren ya ka tribal administration isontuk kadai ka dorbar kur ka dorbar shnong ka dorbar hima ka dorbar right bat bakedup ya kata ngilak penong ka syatri ka bakedup ya baru kita kadai ka district council bat lada kadon kejing ong ba kadai kejing batai stat ka jonga ngam soi ya kata te henry ngakwa bat ban pensyai lani ban penpoi ya kani ka message lani kani ka kubur sya ki nong yalam nga consider kita kirang ba snong kum gi nong yalam jong jat benru kalong ba nga ngamla ban penmi kanu kejing pensyai sya ki pai ba lumda don hi kejing kerpat yang ban pensyai lem lani ban pensautu lani ban pensngau lem sya ki pai ba ngamla ban le kata klem da don kanu kejing wan ban kerpat haskor cuma tika debet kejing kerpat le si kila pandai kita kinong yalam jong ki raj jong ki hima jong ki snat ki jong pi bat nakaliang jong ngasule ya ke ke ba nakaliang jong ki kila kerpat tika kata kejing duna kaliat kala kadai bapin ya keren bat kinong yalam ki jong pi bat nga kata kadai kejing kwa jong ban pensyai kani kapor namar ba haba ngayo ban ya kendu iki haba ki pensngau sanga ya kani ka mat kani ka benta ngasau syo jingmut ngasau shon bat ngasau tenat ngasau kemenru ban yo snau ya kata ka good intention ka badon haki bat ya kejing yu i jengai ka badon haki namar ba yu i bat ngisaki ba ka asam kaju kentur put kaju kentur sepo ka jela ka jongi lengba ka khendaw siap jong ka jat ka jongi da ka ba phabu hai snong ya ki bru ki jongka te aba kini kirang ba ki pensngau hanga kalong ba kajing thmu ba kajing angnut ban ai jaka sya bordar ya ki khun ki hajar kalong ba kadai kajing thmu jong ki banlong kita kinong yada ya uput usam bakini ki balik syong lek sa sapok bordar kindai kom kasti lani kom ka kenro ban ker kenro ya uput usam jong kejat penrio te manu bomso tanat manu bomso it ya bakum kata ka cingtep te nakaliang ka jonga ngadon tangkat tahi kejing pensyai nakaliang ka jonga ba ladadon kanu kejing ya bombet ladadon kanu kejing ya bomhun ngasngau ban ong ba ya keren bat kinong yalam ya keren bat kinong sensyal lani kinong pet ya ka it ka hima ya ka snat hima ba le sekila ban pensotu lani ban pensyai khambha susu maki namar nakaliang jonga asudon ban pensyai ya ka ke ba maki ki pensngau hak skor ke jonga te le se kala ban sotu bakla habede berkata ka nowa motomur mo te hang tu ndangala yo jing tip ha kalong ba hoj hang tu te ki debet kasnong jong ki khasi te kala ban bakla hang ta le se namar ba pensngau sanga ude charman jong ka dorbar tu charman jong ka dorbar le se u smotu u bakla la ni ukum ong ya kasnong nowa motomur
te hanrei kejing thmu kejing angnut ke jongki kalong dei hasnong ngawak motamur hanrei ka dei hapo border Assam Meghalaya ka bahap hapo kasnat kahima soyong kata ka dei kejing pensengau ke jongki haskor jonga te nakalian jonga haba ki kerpat bada banga snow dei bad pensai nakalian jonga klempep ngahap ban le ya ka bedon kam namar ba kadai ka ba snow tenat bad kadai ka benta ka belong very interesting haba ngayok snow kebakum kata kajat kubor te ladadon kanu kejing bom biang kanu kejing bakla le se piru pisno tu hi kata bakam dei kejing batai start ke jonga yanga ladon ki bakerpat ban pensai ban pensno nakaliang jonga ngasule ya kabadon kam ngamla ban tip ngamla ban le start klem dadon kanu kajing kerpat te le se kadon kata kajing bakla ha ka kerteng snong le se komi kata ka snat hima nawak motomur te hanrei kajing thmu kajing angnut hi ki jongki kalong bet ban pen snow bet saki pajba ba ki kwa ban ai jaka sha po border Assam Meghalaya ka bahap po khandau ka siap jonga jat ben riu kamu thapo ka hima soyong ba kinlong ka kenro ban yada ya uput usam ya ka khandau ka siap jonga jat ben riu te ngai ba phila ya sai ngai ba phila ya sotu bat nakaliang jonga ngamdon kanu kejing sngau diau ngamdon kanu kejing sngau mong habe dei bat kejing mi itu ki khubor kejing kenthoi nga nama ba phiru pilaya sotu hi ba ngam dei udkhot jongga dorbar dan ngam dei udkhot jongga executive committee te hanrei ba ki panjing erap nga ngadei unong erap jongki te kata ka di kejing pensai nakaliang ga jonga ba pila sotu hi ba kata kejing mut kejing thmu banlong kenro lane ban yada yo put usam da kejing thmu ban ai jaka sapo bordar kamdei ban penthut lane ban penwit ya ki prakasi hari kadei bet ban yada yala ujong put usam ko plesipun